Oh, phi barit kan khun ngin thied da kaba heh. Ten ruh barit duh tam. Thiah bad no? Bad mei bad hane. I pa pat? Pa ha blei pan thiah shai. Ka shad. Kaei ka boring bha? Hello, kumno baroh phi long, nga ngeit phi shait phi khlaiñ kumba ngi ruh shane ngi ïa shait ngi ïa khlaiñ bha. Te kane ka videos nga kwah ban share bad phi kane ka sngi kaba i Hamir i leit sah tent hapoh church Jingïaseng, ka sien kaba nyngkong duh. Hangne ngi leit ïa ka weekend ba la pynïaid da ka Jingïaseng hi, kaba ki don shibun bha kine ki program hangne ka, hangne lada ngi kwah ban sah miet ruh ngi lah ban wanrah i tent la jong, ïa ba la rah i tent ba saw. Bad kiwei kiwei pat la wanrah da kitei ki tent kiba heh. Ngi don ki games ha church. Ngi don ruh ki praise and worship, nangta ïa ki khynnah rit ruh ki pynlehkai la ka jong. Hangtei. Close this. Hata. Phi best ne em ba la sah tent? Phin sah hangne mynta ka miet? Hangno phin sah? Hangne. Phin thiah bad no? Bad mei bad hane. I pa pat? Pa ha blei pan thiah shai. I pa ni thiah sha ïing. Thiah tang i mei bad Hamir ne. Okay. Hangne. Ha? Ban thiah kan bai Hamir la khriat. Pynse shabar ki khynnah ki lehkai. Hei. Dei ka Jingïaseng. Pynne ki camping. Ki ïa camping. Ïa me shu bam beit na ha tent. Do you wanna go in? Go in and check in Hamir's tent. Yay! Hamir, you eating? Hamir is eating. Jingbam. Wei tu ah. Lah ne ïeng lain. Ha ïa ïeng lain sha peit u lain bajrong. Phi la ïoh bam ïa u? Dei mami la ïoh da ka Coke bad orange juice. Ïa me pat ïoh duwai. Ïeng lain ban dem jingbam. Te ha mi lehkai beit te u lain ba ïa ap bam. U lain ba ïa ap bam ki ice ka bam shibit ngin sa fire. Campfire, bonfire ne campfire ne bonfire mo. Bonfire. Ha mi. Ba ïa ap bam ki ai bam barbecue shibun. Kwah bam ei hangne ha tent. Phi kwah bam ei ha tent la jong. Ym kwah ban ïa bam ha mi, ym sngewtynnat ïa ki public. Ban ïa bun briew ban ïa ei ïa ei. Pat ka rwai te. Te peit ki crowd. Ïa bun man te. Bun. Bun bha. Hi, Hayden. Is that your second hot dog? You wanna join us in here? Come inside here. Hami was looking for Hayden, aren't you, Hami? Hami, you wanna go? Here. You wanna keep going that side then, and wait? We'll let Hayden come in. Yeah. Let's not drop food in the inside, okay, Hami? Why? Are you gonna be okay outside, Hayden? Well, you have a place here if you wanna come in. Is Team Simon. Was Team Ace. Woo! And we are the winner. Woohoo! Elias, you have to share. Dang ka campfire, beit te ki bot ki la shong ni ha me. Ha? Any marshmallows? Bonfire. Hold up there back. The sparks can come out and Hey! Hey! Some more? You can't touch, okay? You wanna eat now? You touch more. Khluit ko. Khluit ko. Wei la ingkhong marshmallow, pat ingkhong hi re. Thang shu. Am thang mei. That is done. Now, leken te la ingkhong marshmallow ngin ïa bam noh. Nyom, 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 nyom. Am shan chukta. Khluit chibet. Khluit te. Chukta hin te, peit hin khluit. Itu shim ni anda. Yeah. Hani. Hano ka tent phi? Ka tent ruh barit duh tam. You can't go around here. And around here. And here. And here. You can't go around. Kane ka la dei 9 baje, 9 shiteng ei ei. Baroh la ïa mut leit thiah noh te ha Mary hap bang ïa i tent. Namar dei ba thiah hangne dei i tent te. Mynstep ruh ngi la ïap khriat ïa i tent, ngi la her tharai. Baroh la ïa ready ban ïa leit. Ba ki bun ba kiba sah hangne ruh next year ngin sa ïa sah noh namar mynta te ngi la thied da ka tent kaba heh. Yeah, and where is your mommy? Tent na me. Sing snei. Lang na man ïa rung lain ko nei. Lain ko nei. Hei, mami thied tent ruh ïa phi to jingrit. Kumba ngai. Ke rung. Rung ame. La la la. Ni khriat ani. Karat tang mynta ruh kata jingkhriat phi la shu ong thiah ani. Ami titi paralok phi ke be wut. Lana papa, come in. Come inside. Hey, kumno hamin thiah ani, long hin thiah ani ngi la ïoh. Come inside. Shon ha phi nani kyndong papa, thiah phi nani kyndong. Jam shuwa. Ïa ngin ïa rung noh shapoh i tent jong hami. He said you do. Yeah. Why he really fit? Balei ngam fit? Fit kan, haba i daddy ruh ba. Phi nang mut trai ngam fit la. Phi fit. Nga fit kan, te nga. Ngin ïa thiah hangne baroh la ngut. La ïap khriat ïa ni. Yeah. La thiah noh. Good night. Thiah ha ïa mi phi. Ngan sa thiah hangne. Hangne pdeng. Da thiah phi ta. Long hi dang. Betul mami. Kerki. La kmen na em. Okay. Kiss na ipa kan ba la kmen. Kiss na ipa. Jehot na hi. Ni mei pat, mano ba thied ka tent? Mei. Bad na. Em, i dei mei. Tang i mei, ipa pat. Pa. Ipa. Bai. Thied ipa pat. Hi bai. Hi bai, hi bai, hi bai, hi bai. Sisla. Mei. Papa la enjoy ka bang papa tu. Ka bang tu. Ai hot dog ipa. Itu hot dog. Can I have hot dog? Okay. Bang. No, I don't like hot dog. Dai tang khyndiat, tang khyndiat. Spicy. It's not. It's not. Oh, do you know him, Hamid, like a juice? Oh, yeah. Shim sha sha phi ngai ala jong. Juice. Juice. Ma. Juice. Pynphong na phi, ini phong pajamas nang ini thiah na am papa. Juice. Juice. Okay. Ai thiah na ma. Enjoy la bang. I ka bang ji ja. Ka best le da le ïa. Katu katu ki ai. Sing im. Phi hala na. Hala eh. Hey, hami phi ong kumno thied ka ei? Right now, I'm gonna say. Hey, hami la change ki jan. Ginormous tent I ever seen in this universe. Hey, hey, wat ju pynkhih katu jong ki briew. Balei? Ïoh ka duh kan. Kam dei te ka tent ngi, ka tent ngi tu tu, ka ba heh ba tu tu mami. Thied tu ka tent. Let's see. That big ginormous. Peit ka tent, ha me, ka tent jong phi kat ka size jong i mei hi, te. Te. Ni jingisynei peit ki tent baroh kiba heh ba heh. Take the biggest one. Hooid. At night? Hooid. Okay. Hap leit peit na dukan mo, papa? Speed action. Huh? Daddy, why I'm going slowly? Ym tip nga shano phi kan balei phi ïa suki. That's the super speed action. Ako. To shad noh sha khyndiat. Kumno phi shad? Let's see who's faster. To khie mareh. Let's see who. To shad sha khyndiat kan. Mommy. To shad sha ngan sa leit. To shad sha. Eh, kumno mynne ka ngiam ruh ati. Ka shad shad bha ka da ki ti. Te ki ba. Let's see who's the fastest. Okay. Ynda ong Shimpan da thep Shimpan kane hangne hapoh. Shimpan thep peit mano ba. Ha me, lano. Peit ïa u Urma. Ka shad. Ina phi nai bit kmie than re ïa. Ai, nai kong tu kan. Ïa. Eh, me. Ngi la dep, la song lut ki tent. Kali ruh barit, ka tent ruh barit, briew ruh barit, ito, ha me. Ni, mami ta ka size mami lut ni. Ha me, ngin leit thied da ka tent kaba heh ma. Peit ni da ong ïa leit ïing ruh ym treh shuh. Hap ong ba hap thied da ka tent ba heh sa treh leit. Ha? Balei hap thied da ka tent ba heh? Namar ba kan ngiam ïa ngi baroh lai ngut kan. One, one, I mei kin thied barit. Bye, Kaden. Bye, Kaden. See ya tomorrow. Bye. See you tomorrow, Kaden. Bye, Blake. See you tomorrow. Oi. Bye bye. Ya. Ha me? Phin shong bad i pa ong? Ale ngan shong bad i pa. Ngin ïa leit thied tent kan da kawei. Balei hap thied da kawei? Namar ba katu ka rit than kan. Kaei kaba rit? Katu ka tent ta. Kaei ka tent? Tapi bye bye. Kaei ka tent? Katu ka tent ba ngi thiah pat mynne. Ngin thied kaba heh kan hooid. Kaba heh. Kaei ka boring bha? Kaba heh. Kaei ka tent kaba heh? Balei? Ba ka ym don space ïa nga. Ym don space ïa phi? Ta ta.